Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Phi donkam ban long ki paidbah kiba stad. Phi donkam ban long ki paidbah kiba sian. Phi dei ban nang ban bishar ïa kita ki suri kup snieh langbrot. Ki dei ki suri, ngi tip uwei u suri, u suri u dei uba runar, uba pynjot. Haba u kwah ban rung ha ka kynhun jong ki langbrot, um wan kum u suri, namar lada wan tang kum u suri ki langbrot kin phet kra lut. U kup bad u pynïasuri ïa lade kum uwei na ki langbrot. Bad wat uta u nongap langbrot ruh um tip ba u dei u suri ban ïeh ïa ka kynhun langbrot, bad ynda wan phai kine ki langbrot ki la ïap lut namar u la patar uta u suri. Te lymda ngi ithuh ïa u suri kup snieh langbrot, kan don ka jingma kaba khraw. Te lada ngi la jied ban kdup ïa u suri kup snieh langbrot, ka bha ba kdup da u suri syndon. Namar lada kdup da u suri dang ïoh nam pynban ba shlur ban nud kat ïa u suri ban kdup. Nga kynmaw ïa kato ka khana hapdeng u suri bad ki khun balang. Une u suri ha ka por ba dih um, u dih nangne na neng. Ine i khun balang i dih nangne na trai. U la peit ïa ita i khun balang, u la kwah ban kurup ban pynïap. Hynrei u shu sngewbit khlem daw eh ban pynïap. Pyrkhat wat u suri u dang sngewbit te ban pynïap ïa ita i khun balang khlem daw. Na kata daw u wad daw shuwa ïa ita i khun balang. U ong kumno? Nangne une u suri, ine i khun balang nangne. U ong ïa ita i suri, ïa ita i khun balang, balei me pynjngut ïa kane ka um? I ong kumno ngan pynjngut ma nga? I la khynñiuh, ïa ba nga dih nangne na trai, phi dih na tu na jrong. U ong lada ym dei ma me, dei u kpa jong me. I ong em, ngam don kpa re, la dei u paid jong me. Ba u shu kwah daw ban pynïap. Tang kumta hi u kynrup ban ïaid, ban ïaid u pynïap ïa ita i khun balang. Mynta ruh kine kiwei ki party shu kwah ban kynnoh lut ïa u Ardent. Kato ka Ardent ruh kai. Ka kren meeting, ka pyndonkam kot ba, ka hikai paidbah ban bam pisa. Hei, nga hikai nga ïa ki paidbah ban bam pisa. Ngi lei ngi shu ong ïa ki paidbah wat ju pan pisa na ki candidate ha ka por election. Tang ba lada don kiba ai pisa ïa phi ha ka por election, sa da kynmaw ban ong khublei shibun, tang ba ka vote te ha u Prah mo.